Byrngem tyngeh u khlieh jong ka kynhun ehrang ka Hezbollah da ka thma khlem jingkut pyrshah ïa ka Israel hadien ka jingïap noh u heh ki lehnoh Hamas ha ki drone jong ka Israel ha Lebanon. To ngin ïa phai sha ka khubor kaba kham bniah. Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka khubor jong ngi kaba mynta lyngba kane ka channel jong ngi ka Na Kthiar. U Hassan Nasrallah uba dei u khlieh duh jong ka seng lehnoh na ka ri Lebanon ka Hezbollah u la ai ka jingmaham kaba tyngeh ïa ka Israel da kaba u la ong ba ka Hezbollah kan ïakhun thma pyrshah ïa ka Israel khlem da don ka jingkut, bad ha kajuh ka por ruh u la maham ba u Prime Minister jong ka Israel u Benjamin Netanyahu un sa babe jur bha namar ba u la pynmih ïa ka jingïakynad hapdeng ka Israel bad ka Hezbollah na ka ri Lebanon. Kane ka jingmaham kaba tyngeh na une u khlieh ki ehrang Hezbollah ïa ka Israel ka dei ruh hadien ka jingshah pynïap u Deputy Leader jong ka Hamas u Saleh al-Arouri ha nongbah Beirut ha Lebanon, ha kaba ka Israel ka la kyrwit ïa une u heh ki Hamas da u drone jong ka Israel myn ha ka 2 tarik u Kyllalyngkot 2024. Wat haduh mynta ka Hezbollah ka dang mad ïa ka jingshah thombor da ki drone da ka Israel hapoh ka ri Lebanon. Ka Israel bad ka Hezbollah ki dang ïakhun thma haduh mynta hajan ki khappud jong ka Israel bad ka Lebanon. Ka jingshah pynïap u Arouri ka la long ka jingshah thombor kaba jur tam hajan Beirut naduh u snem 2006. Ngin ym tieng, ngin ym smit, ngin ym khynñiuh da lei lei ruh ïa ka thma. Ngim dei ki khawpud, lada ngi dei ngi la ïeng shakhmat ban sangeh noh ïa kane ka thma. Lada ki nongshun jong ngi kin ïai pynkhih ïa ka Lebanon, ki nongïaleh jong ngi kin ïakhun khlem jingkut khlem aiñ, pynpaw shuh shuh une u khlieh ki ehrang ka Hezbollah na ka ri Lebanon. Kane ka jingbyrngem sa na une u khlieh jong ka Hezbollah ngi sngewthuh shai ba ka jingïakhun thma jong ka Israel mynta kan dang heh shuh shuh bad kin dang shyrkhei bha, ym tang ïa ki lehnoh ka Hamas na ka ri Palestine, hynrei sa ïa kane ka kynhun ehrang na ka ri Lebanon ka Hezbollah ha ki bynta ki khappud jong ka Israel bad ka Lebanon. Ngin ym lah ban tip kaei kaban sa jia nangne shakhmat ïa ka Israel, to ngin ïa ap bad peit ïa kine ki jingjia na kane ka thma. Na ka bynta kiwei pat ki khubor lyngba kane ka channel jong ngi, sngewbha da khynñiuh subscribe khnang ba phin ïoh ruh ïa kiwei pat ki khubor kiba thymmai. Khublei shibun, khublei phi baroh.